Khublei ïa phi baroh. Phi kynmaw, ngi la sdang ïa kane ka novena jong ngi ha ka ïingmane Rangblang, ka ïingmane jong ka Maria. Bad mynta ngi pynkut ruh ïa kane ka novena jong ngi ha ïingmane jong ka Maria ha Nongpoh. Kane ka dei ka ïingmane jong ka Assumption, Church of the Assumption. Ka sngi burom ba ngi rakhe mynta ka sngi. Te naduh ba sdang haduh ba kut ngi ïohi ka jingdon jong ka Maria ha kane ka program jong ngi. Te mynta ka sngi nga kwah ban pule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong 12, dkhot ba 5. U Ïakjakor u la ïeng ha khmat kata ka kynthei kaba la jan kha khun, ban ïoh bam duh ïa i khun jong ka ynda ka la kha. Ka la kha u khun shynrang uban synshar ïa ki jaitbynriew baroh da u diengdunar. Ïa u khun jong ka la rong noh sha U Blei bad sha ka khet jong u. Kata ka kynthei ka la phet sha ri kynja, sha ka jaka ba U Blei u la pynkhreh kyrpang na bynta jong ka. Kane ruh ka dei shaphang ka Maria. Bad ban sngewthuh kham shai kane, phi hap pule na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, dkhot 15. Ngan ym pule, te kane ka dei kawei ka homework barit nga ai ïa phi mynta ka sngi. Da phi la dep pule kane, sa pule na ka kitab Genesis, bad hangtai phin sa sngewthuh ka jaka jong ki mei bneng ha ka jingim mynsiem jong ngi. Nga kwah ban pule ruh na kitab Jingrwai Solomon, Song of Songs, ka lynnong ba 6, dkhot ba 10, ngi pule kumne. Kaei sha kane kum ka step phyrngap, kaba hapbriew la kum u bnai, kaba phyrnai la kum ka sngi, kaba iphieng la kum ki khlur ha suiñ bneng. Kane ruh dei shaphang ka Maria. Te mynta nga ngeit skhem phi la sdang ban pule ïa ka ktien jong U Blei. Mynta ka sngi ka Gospel katkum Ïoannis, ka lynnong ba 9, khyndai sngi. Te wat sangeh tang haduh khyndai. Oh, nangne shakhmat ruh sa pule kein haduh ba kut jong ka Gospel malu mala jong Ïoannis. Te jingduwai Rosary ruh wat klet. Kum ka ïing ka sem, da phi sdang ban duwai, phin sa ïohi i jingkyrkhu ba pahu pahai ba U Blei un sa theh sei halor jong phi. Te mynta ka sngi ngin duwai kyrpang ruh na bynta baroh ki mynsiem kiba don ha diengpynkhuid, souls in purgatory. Kum ka ïing ka sem ngi dei ban don kane ka jingmlien man ka sngi. Ha kano kano ka por ba ngi duwai lang, ngin ym klet ban duwai na bynta ki mynsiem kiba dang sah ha diengpynkhuid. Phin sa sngewthuh kumno kan ïarap ïa phi ruh, ïa ngi ruh, hadien ka jingïap jong ngi. Kine ki mynsiem kin ym klet ïa ngi. Te nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh kiba la ïashim bynta kane ka novena, SASCOM, kaba la ïarap kumjuh ruh Bah Francis na Mawmluh, bad ïa phi baroh. Bad U Blei ba dap da ka jingaiei jingisynei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria, un kyrkhu ïa phi Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.